kai sports kadai kawai na ki kam bala ban kentiu ya ka emlang ka sa lang la ka long ha ka jingkot jingkhia ne ha ka jingbha jingmiat ka emlang ka sa lang Kari India kari kawai ni kiri bala pa ha ki babon ki sports bat ka jela megalaya ru kam dei shu ka badang sa din ha ka liang ka sports nomor bon ki samla ka jela na barok ki district ki don ya ka sap la ka long ha ka pot katam ne ha ka liang ka sports kasap ka pakidan ka jingmi not jongki ka jing ya sha bat ka jing bam kan ran din ki long ka jing khu ya ka jela Henry lada omdan ba itu ni ailat yaki bakin kiu kumnu kin kiu bat kumnu kin tiu ka nam ka jela hapdeng jing jing shitom jong kini ki khna samla don pat ki badan man sim ban yalam nanti bat pen iru iki ya kalenti ban ya chaprang ban poi seki kerdan jong kana menta ka kenti ka Don Bosco Media Network kala yo ban yakran bari ba pensai Maori ubolong wei neki klur bala wan ra nami ka jilla hagi bobon ki rensan jong kari bat sabari ru kumjo habakran ka Don Bosco Media Network Uli thu ba kumnu ki khna ka jilla ki badani ka sap bani le kai Henry ki do lat pat ban mi khmat shakiren san le kai jongkari bat ka perthei hi brok away namar ka jingbam byang naka yeng ka sam ban yo bailenti namar bon na kini ki khna ki badani ka sap bani le kai ki wan na ki long yeng ki baduna jing yo Kon syam ai kuble trek rat ula ai ni mah mengyok ni mi khmat nam tak setiet dan kumju ye isa doni rani bala yarap ini ki babun kiliang dan kumbashu penkan mang ya kena kickboxing ngene apa kecela jungi jela migre jungi founders ru ide isa doni rani di blasting na do kapor sejak kendai spa real pulai ya kena hadu mentah tetet bat hadu mentah ngi layo asnan ya mentah usnam ngi layo selba judi bat kumta ki min sa pelong tu celebration bat ki kena kita ki ban kinai kidan hajing sha ngi dan rangut bani sementara dia, de menta gue pat bu dan akan yang baru ya ta, di mah melak syuk le, tentang saat tang nyumut, de kini kena menta kibagin ni sementara kita hak kickboxing, kebanong bawah, dan ke kategori kita nelaga jong ke kategori kini, kiba dan hari sport baru kiba kita tak menta, kita nelaga ini kita nelaga jong ki nala kejong district dan gibana semen dan gibana lakor nanti kita nampak lausdun nalu paring hoi baru kau ini haban lulu kat nala jom bagi jinglut mentar kalau very expensive lah nama ka tiket train ni kami usuk dan ni haban lagi dah flight terkadang kalau ram siapa palak mentah nak buat nak jinglut dulu tang mentah tiket flight kalau poi lajang pas sekolah tang bandai kada te nang taru nga aku bleru ya ki nong yarap mah ki bala yarap subha ini kumya I Madam Emperin I MLA ka Lemcraft constituency enta I Fanten la kadam I MDC jongka Lemcraft malki Lemcraft nang ta ya I Michal Wankar ibade I MDC jongka Meliam maksudnya stay bat kunjuru ya ka KSU 8 circle unit 8 circle bakala ai after harikat kajing kickbox keruyang mah ya gini kena siapa kini le bakila ai kajing yarap iki kat no singi kat no banai ipi pen kre gini kena no benda kani ka kajing kre hi kalau law memang kasni ya gini na ki haban long lupa ke ready bet namar ngimtip kat tournament hakan ono por kan poi tinggi habannya bet ki senam ni dia teh mata de ki banai ki lai kre siapa ni next dia habai nu jor bat ka Assam ha ka tournament ka balang hagoa kila yo ban pha hadu am dunaya ka henro phongut kat ban na ka jela jungi lala ban pha tang nyongut ka jingkali ka long hatu kade ka jingduna ki khna samla ne kade ka jingbamla jang sarkar ban penbyang ya ka jaka ban practice na ka banta ban se ye ki klori le kai na ka jilla kade ka long ka jingkali ba baro ngi de ban perkhat sani bha khnang bangin la ban penmi iki samla ki ban la sisa ban le ki le kai da ka jing slor klam riet ya ka jing pher ka jaka ha ka ba ki practice bat ban kiu shakaran sani le kai ka ba sisa
Layo ro banya kran bagi kena samla ri bhalin mar banyang ibalawan mi khmat ya ka jilla shakiran san kari pat ka parthai hi ilai tho banado dang prasnam ilas dang banelek kai bat ka ne ka jing trang jung i banelek kai kala penlong i ban om e no shiteng wat lada bon ki jing e bai shem nga kerting ri bhalin marunya nga syong masa parat lapan kenjat football nga nado ngadang ben prasnam malala kai international la ASEAN national tala ASEAN mklap patai kita ba pijok ka dis ai sa Thailand Bangkok na job yang kecil kumido ngayo gol nanti siapa Bangladesh ngada jaka yang kecil kumido hi ngayo silver okay national siapa Hyderabad ngayo jangka kickboxing ngayo gol nanti po Kolkata di jangka kecil kumido hi ngayo silver national kickboxing temut hakani phi la prepare di kat no banai minta adun chilai Sholat adun exam sih body debates okay Layo ro banya kran baru samla khna ubarya kanphong but one pair bha khar ko ngor kibali thu ba jing pan khre jungki yakani karin san ka balong hagowa kila persang kat bala nrai ka jing bam byang pat ka ring kumba ki dei ban yele kai pat ki we ki noi le kai na ki we ki jela ka pan ear ki ha ka baning kong henrai ki ha ban pan slori la de ban persang kat bala ban yo e ka jing job teng jongari obaria kalfung nasak na pot lai kor madan lai kor te phi la le kai na ru kat no snam ale kai ban mentaw sedan dan adong Arsenal okay phi la ju represent ka state chabar madang naik dang arsim Arsim. sin po gohti sin po Delhi apa gohti ngayak silver po Delhi jongga jit konido pat ngayo gold medal lip kham yo kickboxing lip kham yo medal gold nomor to pon ngompat yang bahag praktis dengan sulu lek banyak experience mah dia ba pilet represent ni ka state community phi yo jinyarap e ne ba phi haban pulot na la de kebobon te ngah pelut hin lade tamba kendiat kensoi untuk te don ba ai nak senang don ba ai naki prolog naki noi kai jonga para perbedang di sekolah suasi senang naki ai nga to sispa to tinga yo kendiat penyo pocket money mah manong ba ket te nga tristem na lade nga wat kilat kilati penyo ba ket pandai cetai ni simta wan ke bahak kungang kisah saya sai simin okay te phi la le kai na ru kat no snam si kanyus nem te kat no banai kat no te yo phi la practice ban pen kre ya la de na kumta kan ni kan san thi gabun pernah he lupa na kalyang jong iri bhalen ba ubaria kila yatho ya ka jing syam jong ki haba ki le chabar ka jalla ban ye syam ta ka rin san prepare ka jing per ka jaga practice pat ka rin san ni le kai ka bu jing e iki na ka posh ka por henrai da ka jing kot jing mut kila la ban pun slori la de ban ye le kat badon lai jong i por ban wan ra nam ya ka jalla phi ba phila ju represent ji ka state dai chabar Pismo kum no apa bahim let ban yo hakatu karing rehani ba practice perang ikam dan karing kum no jing pen kre jong phi ka pher ne em phinda pois the phi smo pher ne phi long jo ne man le kai ne pismo kum no yo haba ceka ba praktis te kalong ka pher mo da poi pat se ceka le ka pat ka don hi ka jing pher kendet namar ngim pat yo mah barang barang karing namar ngi praktis ni long plain be ne dia kita kedau dia berdelak poi pada sekali kai pada don ni kendir ke jintut tambah delak rum pada kita kala wan suki kemelong per sura tang stang tang iya kering de kalong kenyu tambah ga entah delak rum pat support de kumsir kala kam pengen phi pat pismo kum no philip la poisa ka international kaya pher kum no nang dia na ba phi practice ha ka national level ha ka state level sa international level pismo kum no ni ba practice ang tinggi hangner ka shinjing e tambah
dalam apa sabar pada ngikir kering ke itu semua compare nama nimpat juyo benda lek kai kung kata kayu hang ni nimpat judon re kata kering ke ini balik ai badan bikum le dalam apa state kelasin jing ai kena Tegan kering jong ka ji kun hido bat kering jong ka kickboxing kai pher na kai long kum jo. Oi ka Kai pher. Demot kane jong ka ji kun hido ka long ha kan bodur. ka jit ko itu kalau hamadan bet kisu siang itu kispan Te hang ni ba philak kai bot mot phi practice ka long kum ka ji kun hido. Te ke ko khubor ka ba phi kwa ban a shi ki samla pat. Deng ba kane jing lek kai jong phi. ni gua ban ai sim ya kita rasa lama di badan kesap baju pelek no ai noi kesap bapila don baju dia mix sekmat man tur batong restore na bentar ke state pada kejadian review berapa masuk kan orang bayar kantam ki kentai namar kibuan ki ba ong ki kentai ki ba klapor ki ba tu talent ru ki ong kini kentai ki ba biang ki ba te ki badan sap ki di ben ben no kasap ki di ben i ki di ben pau ki ba ada ne kan talent ki di ben pau sam kantam ya self defense ki kentai le kantam ki dan kam self defense om tang ki kentai dari ki sinang ki di ben i kasap la jauh